Ni. Sngikha ba suk Friday. Tang ba kam dei te leh sngikha nga mynta sngi. Khublei ïa phi, ma nga u Melvin Mukhim na ka film Haling Khabneng. Nga kmen ban pyntip sha phi ba ngin wanrah biang sa shisien ïa ka film ha U Soso Tham Auditorium naduh ka 18 tarik haduh 31 tarik u bnai Jymmang. Ki por ki long 12 baje mynsngi, 2 baje mynsngi, 5 baje janmiet bad 7 baje da miet. Kyrmen ban ïakynduh biang ïa phi sa shisien. Ki khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. MLA barim jong ka Mawlai Constituency, u Bah PT Sawkmie, u la kyntu jur ïa ka seng Khasi Mawlai bad seng Kmie ba kin ym ailad ban don kiba pyntlot bor ïa ki riti dustur jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. U Bah Sawkmie u la pynpaw ïa kane ha ka sngi ban noh synñiang sha ka seng Khasi Mawlai ha ka jingïadon ryngkat u President seng Khasi Mawlai, Bah Dipshan Lyngdoh Nongbri, General Secretary Bah Phira War Nongbri, ka President seng Longkmie seng Khasi Mawlai, Kong F Kharsahnoh, bad kiwei kiwei longkmie. U la ong ruh haba dang khlaiñ ka seng Khasi, ka jingkyrmen jong ka jaitbynriew ruh ka dang don. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Bah Phira bad na u Bah Dip, kiba la ai khublei bad pynpaw ïa ka jingsngewnguh na ka bynta kane ka jingnoh synñiang jong u. Ha kaba u Bah Dip u la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkhun swet, sngewtmang, kumba ka long ka Mawlai Constituency mynta haba ïadei bad ka synshar khadar. Hynrei ha ka por long nongmihkhmat u Bah PT, ki shngaiñ bad pale mynsiem. Nyngkong eh, ngi ai khublei ïa phi Bah, phi la khot ïa ngi ban ïawan mynta ka sngi, namar phi don ei ei ba phin ïarap ïa ngi na ka liang ka jong phi. Te kum ban shu pynkynmaw Bah, phi la ïarap ïa ngi ka seng Khasi Mawlai naduh ba sdang, ba phi sdang long kum nongmihkhmat u MLA naduh u snem 1998. Te ha kaba ïadei bad ka jingïarap na ka liang jong phi, ngim ju klet ba naduh ba phi sdang long nongmihkhmat hi haduh ki sngi kiba wat mynta mynta kane ruh phi wan phi don ryngkat bad ngi ha ka shad jong seng Khasi Mawlai. Bad da ka jingkyrkhu bad da ka jingisynei jong U Blei ngi don ha ka jingkoit ka jingkhiah. Khublei shibun na ka liang Bah Dip, paralok barim ha, ba nga sngewkmen na ka liang jong i dang don ka jingkoit jingkhiah. Blei hi na kyrkhu hi na bynta jong Bah Dip, ai ka jingkoit jingkhiah. Ba la pynïaid ka ïing ka sem bad kumjuh ka shnong ka thaw, bad khamtam eh na ka bynta ka jaitbynriew, bad khamtam eh na ka bynta ka seng Khasi Mawlai bad ka seng Kmie jong ka Central Body. Ïa ka mynsiem shitrhem, la ka dei Bah Dip, la ka dei na ka liang Bah Phira, la ka dei kiwei kiwei kiwei, ki don ka mynsiem shitrhem ïa kaba nang pynkhlaiñ, ïa kaba nang pynïar, ïa u pud u sam uba dei jong ka seng Khasi, seng Kmie bad seng Khasi Mawlai. Nga sngewkmen na ka liang ki longkmie ruh. Kine ki longkmie ki la ong ba ki dei kiba kyrshan ïa ka seng Khasi Mawlai, ba kyrshan ïa ka seng Kmie. Nga sngewkmen na ka liang jong ki ruh, nga ong haduh kane ka sngi mynta hi, ki khlaiñ ki shait, bad ha kajuh ka por don ka mynsiem. Ka mynsiem ban ïaid shakhmat, ka la ong haduh ka khyllipmat kaba khadduh, kaba U Blei un da shim noh. Mane phi ngi skhem na ka liang jong ki hi ka long ba ka pynheh pynsan ha ka riti ka dustur. Ka pynheh pynsan ha ka kur ka jait, pynheh pynsan ha ka seng Khasi seng Kmie. Ka skhem na ka liang jong ki U Blei un don ryngkat ma ki ba ki dang lah ïa ka ban ïaid shakhmat. Namar ba ki donkam ka jingtreilang na ka liang jong ki rangbah, na ka liang ki longkmie, na ki samla. Kumba i Bah Phira, ba long General Secretary jong ka seng, ka pynshai ka long ha tu ka sngi haba nga la wan hapoh ka madan shad. I ïa ka jingkylla jong ka madan. Bad i ïa ka jingkylla jong na ka liang jong ka seng Khasi Mawlai. Halor bor barit, bad ka mynsiem kaba kylluid, kaba na ka liang jong phi ki para member, la jong u synñiang, la jong u synñiang. Ba dei na ka bynta ka seng Khasi, la ka dei na ka bynta kano kano ka kam, ïa ka, ba la i, na ka liang jong nga ka long ïa ka kam kaba phi la trei nang hangtei hapoh jong madan. Ba i ba ki bun ki kam kiba dang donkam ïa ka ban trei. Te kumwei na ka khmat barim. Kumba ha ki por mynshuwa na ka liang jong nga hi naduh ba sdang. Don ryngkat nongkat jong Bah Dip bad kine ki kongsti, ryngkat ki longkmie, don ryngkat bad kine. Ka long jong ngi don ryngkat ha kano kano ka bynta, ha ka shad, ha ka kmen, ha ka sngewbha. La ka dei ka skul, la ka dei kano kano ka bynta ngi don ryngkat. Ngi kynmaw tu ka por ngi la shad ba sa hapoh Marenheh, la shad Marenheh. Ngi kynmaw tu ka por ngi la shad shatei shapoh. Shatei shapoh Umsaw Mawjrong, hapoh Maramboroh ngi la shad. Ngi kynmaw ha tu ka por bad da ka jingkyrkhu bad da ka jingsnei bad da ka jingduwai ka jong phi baroh khoit na ka liang ka jong ka seng Khasi Mawlai. Ngi la plie ka lad ba ngin ïoh ka jong ka madan la madan shad. Ba ka seng tu madan shad ka sa poi ka por ba ym tu madan shad. Dei kiwei kiwei ki project kaba ka seng Khasi Mawlai ka don. Nga sngewbha ban kyntu na ka liang jong nga, na ka liang jong nga ïa ka seng Khasi, ïa ka seng Khasi seng Kmie, seng Khasi Mawlai. Ba na ka liang jong ki ka long horkit hordam. Kim dei ban ailad na ka liang jong ki, ïa ka liang jong ki. Ïa don mano mano ba pynkulmar ïa ka synshar khadar. Ha kaba dei bad ka hima. Lane mynta ha kaba dei bad ka culture jong ngi, lane bad dustur jong ngi, namar ngi shu haba la ym don shuh ka dustur, haba la ïap ka dustur, ka mut ka jaitbynriew ka la ïap. Seng Khasi ka dei ban ïeng rangbah, ka dei ban ïeng rangbah, kam dei ban ailad mano mano ruh ban pyntlot ïa ka synshar khadar, la ka dei ki hima, la ka dei shnong, ki dorbar shnong, la ka dei ki raid, la ka dei ka seng Khasi, seng Khasi seng Kmie. Ka donkam na ka liang jong ki ka long ban pynkhlaiñ, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi kan neh. Ka dei ka jaitbynriew kaba rit paid. Ba ngi donkam na ka liang jong ngi ban pynkhlaiñ ka jaitbynriew ba U Blei u la kyrkhu kyrpang na ka bynta jong ngi, ngi donkam na ka liang jong ngi ka long ïa kaba na ban pynskhem ïa kane. Bad nga sngewbha ban kyntu ïa ki samla jong ka jaitbynriew ruh, ngi donkam ïa kaba na ka liang jong ngi ban tylli ha kaba dei bad ka jaitbynriew, ban tylli ha kaba dei bad ka culture, ban tylli ha kaba dei bad ka dustur. Ngi donkam na ka bynta jong ngi ka long support bad ïa seng Khasi, seng Khasi seng Kmie, seng Khasi Mawlai. Haba ki peit ki khmih na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Te ha kane ka por mynta ruh, wat la ym long shuh long mihsmat. Te nga don ka jingmyntoi ba khraw, U Blei hi un sa plie ka lad, kumba nga don ka mynsiem ban shakri, U Blei un sa plie ka lad sa shisien ban kit ban bah ïa ki paidbah jong Mawlai. Na ka liang ka jong nga nga ïathuh phi ngam tip kaei ka jingsngew jong ki paidbah jong Mawlai. Nga sngewkhia bha ha kine ki sngi mynta. Ba kat shu phai ki jingeh suda. Ki jingeh jong ki nong Mawlai, ki baduk, ki basuk, ki shnong, ki thaw, ki seng bhalang, la ka dei ki seng samla, baroh khoit ki jingeh suda. Ka jingeh suda ka phai. Kaba ïa ki baroh khoit ki la, ïa ki baroh la ong, kaba ma ngi ki nongmihkhmat kiba rim kiba la pyrshah ha kti jong ngi ban kane ki jong Mawlai. Mynta ka baroh khoit ki kine, khoit ym don shuh. So sdei ka long paidbah Mawlai ïa sdei ka daw so haba nga wan seng Khasi ha tu sngi. Haba nga i ka long ïa ka mynsiem jong, mynsiem seng Khasi Mawlai, seng Khasi Mawlai. Bad hapdeng jong kiei kiei baroh khoit, ba sngewkmen ka long ba ka seng Khasi Mawlai ka ïeng ha la ka jong ka kjat. La ngi ïoh, la ngim ïoh, nangno nangno ruh, ngin ïeng la jong ka mat, la ka riti dustur jong ngi. Ka seng Khasi Mawlai kan ïeng ha la ka jong ka kjat. La ka jong ka jingkyrkhu, U Blei u la kyrkhu. Bad i ka long ka dong ka sngewkmen, i khuh i phieng. Ba i ka long ïa ka mynsiem, ka mynsiem kaba kylluid, ka mynsiem shitrhem, bad ka mynsiem ba ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew, ba ïeit ïa ka jong ka niam, ïa ka niam rukom. Blei u la kyrkhu na ka bynta ka jong phi. Te ha kane ka por mynta, la pynkhreh ban ai ka jingïarap na ka bynta jong phi. Bad nga sngew ïa i jinai ba rit, hynrei tang ka jingkyrkhu kyrdoh. Bad na ka liang jong phi, bad na ka liang nga nga kwah khamtam eh, na ka liang phi phin sngewthuh ka long ba na ka liang ba phi sngewkmen. Bad im long ïa shuh, na ngi don ryngkat bad phi, ban ïa peit, ban ïa khmih, ban don ryngkat ha kano kano ka por ba seng Khasi donkam. La ka dei ka rangbah, la ka dei ka longkmie samla, ngi don ryngkat bad phi ban pynkhlaiñ shuh ïa ka seng Khasi Mawlai bad ka seng Kmie. Te ha kane ka por mynta nga khot ïa i Bah Dip, ryngkat bad phi, ka don ka sngewbha ïa jong nga. Te hangne na 2000 hangne mo, 2000, ai phi Bah Dip. Mo, ani sa mo. Kumba phi la ong ïa katu ka sngi ba phi wan hapoh madan, nalor ba phi la ïarap ha katu ka sngi ruh, bad phi la ong ba phin sa khot ïa ngi. Te ngi pynpaw biang sa shisien ka jingsngewnguh ba khraw eh ba phi kynmaw beit, ba phi trei na bynta ki jong ki nong Mawlai, wat naduh ba phi long nongmihkhmat, wat hadien mynta phim long shuh ruh phi kynmaw ïa ngi. Te ngi sngewkmen shikatdei eh ba phi don ryngkat bad ngi. Te kumba phi la kren mynne phi la ong hi, ngi kum ka seng Khasi Mawlai hi ngi leh katba lah ban pynneh pynsah ïa ka tynrai jong ka jaitbynriew jong ngi. Te mynta na ka liang ka jong nga ruh nga ai ka kitbok kitrwiang ïa phi bah ba phin ïoh ka met ka phad kaba koit, kaba khiah, kaba shait, kaba khlaiñ, ba phin dang ïai lah ban shakri na ka bynta ki paidbah jong ka Mawlai constituency baroh kawei bad kumjuh ruh ïa ka state hi baroh kawei. Te khublei shibun Bah P.T. Sawkmie ba long u longkñi u longkpa jong ka shnong Mawlai, khamtam ïa ngi ki para kur para kha ka Seng Khasi Mawlai. Hooid, naduh ka por ka jinglong samla ka jong phi, phi long uba shakri na bynta la ka shnong ka thaw, na ka bynta ka imlang ka sahlang, kumjuh ruh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi sngewkmen pat haba phi la shah jied kumno ka khmat sha ka dorbar thaw aiñ ha u snem 1998. Phi la lah ban shakri kham bha na kaba bha sha kaba kham bha. Bad ki namuna, ki sakhi kiba paw shai shana ha kane ka shnong ba ïeit ka jong ngi, ym don mano mano ruh ba lah ban ong da kumwei pat. Naduh ki lynti ïaid kjat, ki surok kali, ki madan ïalehkai, ki ïing shnong, ki community hall, nangta ki indoor sports hall, bad shibun kiei kiei kiba phi la ïarap. Hooid, phi ju smat ban ïarap khamtam ïa ki wan jia ka ïap ka duh bad ka shitom ka lanot. Kumjuh ruh phim ju klet pat haba don ka sngewbha sngewmiat lane ka ïakmen, ka jingïakhawai dawai ha man la ki ïing jong ki nongshong shnong ka shnong Mawlai ba ïeit jong ngi, haba ki khot sngewbha ïa phi, phi ruh phi ïatynrong lem kum ha kita ki program. Nga ruh nga shem ba ka ïing ka jong nga, ka ïing kaba nga shongkha ma nga, phi long hi ba la kyrshan radbah bad ki don shibun, ngi don shibun ki jingïoh jingmyntoi ha ka por long nongmihkhmat ma phi, ba kum ka longïing ruh ngim lah ban klet ïa kata, ngi ju ïakynmaw ïa kata. Bad nga shu kwah ban ong ba kumba phi la ong mynta khyndiat, nga sngewkmen ba ka jingwan ka jong phi ha kato ka sngi ka shad suk mynsiem. Phi ïohi, ngim shym la klet noh ïa phi, ki dak ki shin ki paw, namar ba ha ka por ba synshar u Syiem Latho Manik Syiem ïa ka Hima Mylliem kum u Syiem ba pura, bad ma phi ha kato ka por phi long kum MLA bad MDC, ka don ruh ka jingkyntu kaba da kaba ïa mayan Blei ïa kiba don ha ka bor, naduh u Syiem haduh ma phi kum nongmihkhmat, bad ruh ha ki katto katne ki khmat rangbah, ki myntri, ki korbari, ba ngi la ïoh ïa kata ka jaka. Ngim shym la klet ha ka por ngi ïoh ïa kata ka jaka, tangkong ngi ïoh khyndiat. Ha ka jingshisha ngin ïathuh ïa phi, ngi pan ïa ka jaka Lumjyntang. Te hadien pat da ka jingïarap ka jong phi, ha kaba por ba phi don, phi long kum MLA MDC, kato ka jaka kumba ka long mynta ngi la kham ïoh ka jaka kham bit kham biang, bad ba kumba phi la ong, ïa ka jingshad suk mynsiem ka jong ngi hapoh ka seng Khasi Mawlai, ka shnong Mawlai ba ïeit jong ngi, la shu pynlong kumba rah khun miaw, na Madanheh sha Mawroh, na Mawroh sha Umsaw, bad da ka por ka jong phi bad ka por jingsynshar u Paiem Latho Manik Syiem ngi ïoh kata ka jaka. Bad ruh khlem shym la klet ba phi la noh synñiang ruh ha kato ka por. Hooid, da ka jingpynbit pynbiang ïa ka madan ngi la ïaleh shitom da u synñiang na ki para u seng ka jong ngi. Hynrei kaba radbah ka long na phi phi la ai, ngim shym la klet pat ka don kato ka dak ka shin ka kyrteng ka jong phi ruh, ba buh ha ka ïing shuwa ban rung ka khyrdop. Bad ba ngi la ïoh shisha ka jingïarap kaba ngan da ñiew hangne ruh ïoh ka lah ban lait noh namar ki la bun jingïarap. Te khublei shibun kita ki, kumba phi ngi sngew sah khunswet, ngi sngew tmang ha kane ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi namar ba kumba long ka long ka man mynta, ka synshar ka khadar mynta, te ngam tip sa tang katno ngin ïaineh lada ka long kumne ka rukom ha kaba ïa ngi la shu ïeh khunswet kumto. Bad ha ka por ma phi long nongmihkhmat ma phi, ka don kata ka jing shngaiñ, jingpale ka mynsiem. Hynrei haba ka la kylla ka pyrthei kumne, ngi sah khunswet. Wat la katta ruh ngi ïeng rangbah pat ba da u synñiang jong ki para u seng ki jong ngi, ngi lah ban pynïaineh ïa ka shad suk mynsiem kaba kongsan hangne, kaba long ka shad ainguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongthaw Nongbuh shisien shisnem. Bad ruh ngi lah ban ïakit ïatynrong lem ïa ki khia ka shon kaba ki para u seng ki jong ngi ki don ïa Mawlai. Ka jingdon jong ka seng Khasi Mawlai hangne ka shnong Mawlai kam dei ba ngi tuklar ne leh ngi leh pyrshah ïa kiwei pat ki kynhun balang ne kynhun niam. Hynrei ka jingdon ka jong ngi ka seng Khasi Mawlai ka long ba ngi ïeit eh ïa la ka dustur ka riti, ïa ka niam ka rukom kaba la ki longshuwa manshuwa ki la ïoh pdiang Nga long Blei Trai Kynrad u nongthaw u nongbuh. Nga kwah ba kin ïa sngewthuh ba ngi ïa seng ïa ka Seng Khasi Mawlai ym dei ban ïaleh pyrshah bad no bad no. Hynrei ba ngin ïalum ïalang ïa ki para kur para kha kiba snoh rdin ha la ka jong ka niam Khasi tynrai. Bad ngan ïathuh ïa phi, nga kwah ka jingïarap ïa phi ruh lada phim long shuh makna ruh nga khmih lynti pat ha kiwei ki aïom phi lah ban wan biang ha ka bor. Mano ba lah ban tip kata. Namar ba kumba nga ïohi ba phi long u jingkyrmen, te kumta ngan ïathuh khana ïa phi khyndiat ba ngi leit rung, hynrei kane kaba mynta ka step pat phi khot ïa ngi ngim tip phin leh aïu. Te ba mynta ngi la wan pat phi pynnoh man kane ka jingïarap ba katne. Te ha ka jaka ba ngin ong ïa ba ngin sa wan ïa phi ban wan wad jingïarap, hynrei phi khot pynban ïa ngi ong ba wan nga donkam ïa phi, kwah ban ïakynduh bad phi. Te haba phi kwah ban ïakynduh, ngi ruh ngi burom ïa kata, ngi la wan. Lada don donkam biang pat ka jingïakynduh kham heh, ba lane lada ngi khot ïa phi, sngewbha ban pynlait por ha kaba ngi kham ïa donkam bor. Ngan ïathuh ïa phi, na bynta ka skul jong ngi phi la ïarap, building skul phi la ïarap, bad ki ksing ki dhah phi la ïarap. Imat lada ngam bakla, ha ka por ba ngi dang ïa don ka jingïadei, ngi ïa don ka jingïadei kam bad kata ka BDO office hangtai hapoh jong ka Mawlai. Ha ka por ngi leit draw ïa ka final bill mo kaba ngi ïoh. Te la pynkynmaw da ki nongtrei jong kata ka office BDO ba ka dang don ka pending ruh jong u snem 2021 mo, 50,000. Te ïa kata ym tip namar ha kato ka por phi dang long hi u nongmihkhmat, nga tharai ngam tip shuh ka dei kaba wan nano kata ka jingïarap, ka lah ban dei napoh office DC lyngba ka jong phi lane kumno kumno. Mynta ïa kata ruh ngi la nang ïa trei shitom. Ba ngim tip shuh tang ba nangtai ki pynkynmaw ïa ngi ba la ka dei ka scheme ba 50,000 tang 2021 mo. I phone ïa nga na ka office BDO, i ong ba phi dei president ka Seng Khasi Mawlai, kane ka scheme kaba 50,000 phim pat ïoh draw jong 2021. Te kumta namar ba phi ruh i leit na ka bynta kawei ka ban pyndep ïa ka utilization certificate jong kawei, nga ong ïa ba phi ruh ïa kren sngewdon ïa kata, imat kata ruh ka dei ka na ka bynta jong ngi ban kheiñ ïa kata. Bad kane ka la long shikit ba ym lah shuh ban ong da kumwei pat, wat la da phim long shuh nongmihkhmat ruh, ne ngi dang ïoh shibun ki jingmyntoi. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride,